Kapatisi TV. Kumbasan ngot ki Pulit kilamen sao nakadaw ka Jingsha Ther mau hakapor baki bor jang ka Municipal Corporation of Delhi kilalej ban Pynpra ya ki Jingtei Be-Aiñ Hajan jong ka Said Fes Ilahi Mosque ha Ramlila Maidan bat kumjuru ya ulum Jingtei ha Totman Gate ha Delhi. Kumbalais pangot kinong tray jong ka MCD ha ringkat ki Pulit kilalej syakini ki jaka ban Pynpra hadin bakilayo ya ka hukum na ka Delhi High Court. Marsin yoi baki Pulit bat ki beriu jong ka MCD ki wan syagani ke jaga ki beriu ki basa Be-Aiñ ki layami krui haringkat ki tiar penmensau bat ki Ther da ki mau ki Pulit ki lasiat da ki tiar gas ban Pynpra ya ki pajba ka Jingleit Pynpra ya kini ki Jingtei Be-Aiñ ka dei hakapor menmiet khanang bakan om kata ya ki pajba namarba lada le hakapor mensi kan kata ya ki nonglet nongwan ladami kanu ga jingkulmar. Kamadian baki Pulit kila nyon da kabor lala ban penyat bait ya kani ka jing Pynpra bat ki Pulit kila yo kemru ya ki breu ki bala itu lingba ka video baki de ki bakawang mau ya ki Pulit ha kani ka jing khanra la pendon kam hadu lai photuli ki pusilom bat san photuli ki trok dampar ka jaka ka baki la ban pen khoj hadu menta ka dei lai phu phra hajar square foot tam. तेरी कसम वो भाग गया वाह भाई वाह जवाब नहीं हाँ भाई नहीं वाह जीरा रही है वाह भाई वाह मेरा शेरो Man, anjing.